Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki nongshong shnong jong ka shnong Umpling kiba shong ba sah ha ka dong Umbah ki la pynpaw ka jingsngew bitar namar ba kim ïoh ban shong suk thiah suk ha ka por, khamtam ha ka por mynmiet, na ka daw ka jingwan lyngngoh jong ka tdem kaba mih na kawei ka kper jong ki nongshong shnong jong ki. Bad kane ka tdem kaba mih ka dei na ka daw ba ka don ka jingthang rnga ha kane ka kper. Ki la don na pdeng ki nongshong shnong kiba la pyntip ïa kane ka jingjia sha ka Batesi TV. Bad mynta ka sngi ka 25 tarik u bnai Naiwieng 2021, ki nonglum khubor jong ka Batesi TV ki la leit sha kane ka jaka ha ryngkat ka jingïalam jong ki nongshong shnong bad kumjuh ruh ha ryngkat ka jingïadon lang u rangbah dong. Ki nongshong shnong kiba kynthup ïa ka Kong R Ryndem, ka Kong Candida Majaw bad ka Kong SJ Ryndem ki la ïathuh ba ka tdem ka mih na kper jong ka para marjan jong ki. Ki la ïathuh ruh ba ka la don ka jingthang rnga ha kane ka kper la kumba shi bnai ei ei. Bad ki la leit ban kren bunsien ïa ka trai kper ba kan sangeh noh, hynrei ki la ong pat ba kam sngap satia. Shuh shuh ki la ong ba ki la ujor sha ki bor shnong, ha kaba ki bor jong ka shnong ruh ki la leit pynsangeh, hynrei ka jingthang rnga ka dang ïai bteng beit. Kine ki lai ngut ki nongshong shnong ki la ïathuh ba mynsngi kam ju mih tdem, hynrei ha ka por miet ka tdem ka rung lut ha ïing jong ki bad ki shem shitom wat ban ring mynsiem ruh. Bad don na pdeng jong ki ki bym lah ban leit trei shuh ha ka por mynstep namar ba ki la sngew shitom. Ngi la ïoh ruh ban ïakren bad u rangbah dong jong ka Umpling Dong Umbah, u Bah Bluster Ramsay, bad u la ong ba ki trai ïing kim shym la pan jingbit satia na ka shnong ban thang rnga ha ka kper jong ki, bad ki bor shnong ki ïoh jingtip lyngba ka jingujor jong ki para marjan bad ki la leit ruh ban pynsangeh, hynrei ka jingthang rnga ka dang ïai bteng. Kumta u la ong ba ka shnong mynta ka sngi ruh ka la phah sangeh shisyndon ha ryngkat ka jingmaham ba nangne shakhmat kam dei shuh ban dang jia namar ba ka pynwit ka pynthut ïa ki nongshong shnong. Te ka mih kumno pat ka sdang, ka sngi ngi jynjar em. Em, man ka sngi ka lait dien te ngi ha te. Man ka sngi te i mo. Man ka lait shi bnai. Shu lait shi ka dien ka sngi. Long no ba na. Ha? Long no. Long no la biang. Ni ding long no ka la itu. La pelim tu tu long. Namar ka dei ka film aku kaya di sini. Kine nangne kan kine te ki poi shi ba shi jong i baroh khoit hangke shi jong manyap no. Em long por ki sdang tu te ngim da shim khia mo long poi pyrkhat te ko kan long ha dukan kane. Te la shi bnai mynta te. Te ha tu ka sien te ki tei biang ne. Te ba thymmai. Te kata shi mynta te ong i tang kata i barim ruh. Kam pat jah jingsna te la te su thymmai. Ngi sa ïa u kin. Ha u rangbah shnong, rangbah dong im tu, te ngi ong te ma ki ka wan pynstop. La pynstop, ki ong, ïa kan ing noh tang tu te ba don, tymmen, Dei poi pyrkhat sha phi kan shim por ruh kan kane ban im kata ruh. Namar man ka sngi kita i dieng ngan tu na ki leh kumno te ngi ban ju tang ka mo. Te hatu ka sien nga phone ïa rangbah shnong. Rangbah shnong la ai da la da ong. Ong ïa ki ba lada kam pat lut ka dieng ruh sei noh tang tu ba la ïoh pynlip noh ïa katu. Kim sngap hi. Leh biang la leh ong ki rangbah dong ruh. Leh ong ki rangbah dong leh kumtu kin tap da khyndew kumtu. Ber um kumtu. Hana mi trem shu. Da mi tang ini la shu. Shu ïa. Tang la dap 10 baje ka baje mo. Da kine ki rangbah dong ki la leh jingsngewsih sngewsih. Da ki nongpynlong dong ki la leh kren. Ma ngi leh leh lang mo. Leh leh lang. Mynsiem leh lang. Mynsiem leh lang. Da miet pop ïa. Halor kane ka kam te na ka liang shnong pan permission ïa na ngi. Te ngim tip hi ruh ba ki leh kane ka kam. Te ngi sa ïoh jingtip tang lada ba kine ki marjan marpa ki wan complain. Ki wan ïathuh ïa kane ka jingjia. Ka long tang ta. Ïa ka liang shnong na liang shnong te ngi la ïaleh ban khang ïa ki. Te ngi la ap tang katu ka sngi ngi la noh jingpynsangeh ngi la ong ban pynsangeh pynlip noh tu ka ding. Ka action na ka shnong ka long ba man ka por ngi la ïa wan ong la arsien ba kin pynsangeh noh. Te lada kim ngeit te ban sir na ka liang kine marjan marpa na liang ka shnong ngi hap ïaid. Khnang ba kan ym don ka jingktah te ka ym tang. Ngi la ong ka ïa ki ba kin sangeh noh. Te ngin ap ka jingong jong ki te ong ngin sa pynlip noh. Te ngin ïa peit shuwa ïa mynta te ka dang don tang ba kin sa pynlip pat dang. Nga tharai kin sa pynlip ngin kyrmen. Te ka jingbakla jong ki lada ki la ïaid la ma permission ka mut ka shnong kan ym shah ïa. Te ïa ka jingbym tip jong ngi te long ngi shu ong ïa ki ngin shah ïa ki khnang ïa tang ïa katu ba la don lypa ba kin pynlip. Te na ka liang shnong te ngi shu maham ïa kine ki paid nongshong shnong ba kum kine ki jait jingjia kim dei shuh te ban jia hapoh shnong namar balei ba ka don ka jingktah ïa ka imlang sahlang ka koit ka khiah jong paidbah mo. Ki para marjan marpa. Te nangne shakhmat nga kyrmen bad nga ngeit ba kan ym repeat shuh kane ka jait jingjia ban thang rnga ban thang ñiut ba pynmih ka tdem kaba sniew. Ka koit ka khiah. Ngi la ïa suk. Tang ba lada kin dang leh pat te, ta te. Ngin hap ïa peit. Na ka daw jong ta ka tdem ka kham ïohthiah baroh shi miet ka la thlia sa ka kpoh mynstep. Ka tu ka kpoh jong nga ba mynmiet. Tang ba dei mynsiem ruh tu lok jong ka namar ki tu ki sah shajrong. Te ngi ngim tip. Hap khlieh ka namar ka la long aïu te dap palat tu mynsiem. Hap u khlieh u la tieng palat. Ong ba aïu. Namar ka tdem ha ïing te phi la shu sma de. Ma ngi leh hangne ba ka long hapoh, ym long ta. I kmie jong ine ruh ite. I kmie jong ine ruh ba pang. Hap ai inhaler, ba khot ma ka tdem. Da kham kloi ka beh sha jong i, jong ine. Da la kham beh ka wat tur sha ine.